Ha kani ka video ngakwa ban batai pi ya ka rukom ban request top up naka my recharge. Hadir ma pila ada ban transfer ya ka pisa shaka my recharge account. Pi play ya ka my recharge app nang tapa de ya ha kani ka banta badan kini ki lightly ki dot kani ka option ba tho more. Anda pila klik hang ni. Pinyo ya kani ka top up request. Klik biang hang ni. Nang ta sa select request. Haka banta jo kani ka mode of payment. Namar bangi transfer ya ka pisa ngi haban select transfer. Lain no lada pipa ka check demand draft. To. Nang ta pada ka bank jai bank ayu ka ba khamlong common ka SBI. Pila ban le da kanu ka rukom transfer ka jang pi tamba ka ba kloi tam ka SBI ngong pi. Ya hang ni ka my recharge ka ju pedang ya ka pisa kumba ar hajar seneng. Hapok ar hajar kanong pedang. Lada ulas 2 digit jong ID jong my recharge jong pi udai sanpo pihak ban pha pisa ar hajar sanpo jong my recharge. But ya ka ju hi ka dor pihak ban pendap hang ni. Te ulas 2 digit jong ID jong my recharge jong pi udai ban don ha ka por ba pi pha pisa jong my recharge. Cuba menta pi ko ban tep pisa san hajar. Kanom dei hi ban long tang san hajar thik pihak ban pha san hajar but ulas 2 digit jong my recharge ID jong pi pihak ban pha pisa jong my recharge san hajar sanpo lada dei ulas 2 digit sanpo jong ID jong pi tinang ta pada sa jet tarik sai okay tihang ni ngan oi pi lada pi transfer lengba jong ka Yono Light reference transaction ID undai kumne UTD but ki number kini ki number ki appear karkum ka baka generate ka system haka por ka ba pi pha ka pisa te uni nga shupin inuksa ba udai kumuni ujan ba phi man pandap hang ni lada phile lengba ka Yono Light but nang ta pada subu lada phile lengba ka Google Pay don lo jong ti lengba jong ka phone pay don lo jong te phila I thu hi ba udai kumuni ujaj phin pandap hakani ka banta ka banangkong hakani ka banta ka bar phi pandap ya ka kerteng jong pi nang ta pade haka babut hang ni phi tai tang top up request kala biang tem don kam ban tai bun kantin top up request ada phi kwa ban tho ya ka dor jong tu ka ba phi la transfer ka my recharge phi la ban tho an ri tangkum ni kala long nang ta sa u transaction password sai okay pin sayo ikawi ka pop up message ka ban pa ka screen te phila ban up ka to ne por ka pisa ka sarung ka wallet jo ka my recharge ka jongpi ngan pan I kumno pin check ka pisa phila ban klik ha ka mobile te pin lap hang ni ya ka balance lani ya ka pisa ka bala rung ka wallet ka jongpi lani phila ban lej ha ka DTH da phi klik hang ni ru pin sayu I katnu ka don ka pisa ka jongpi nang ta pada ngan pen I hakano korkom phila ban recharge ya ki mobile phone klik ya ka dor jong ka mobile hakni phia ban pandap ya mobile number lani phila ban select naka contact list ka jongpi nanta sa jet ya ka operator ne select ka we naki la bandi ka operator jong ka Airtel prepaid nanta sa preview sa pensisha sa transaction password akan sa recharge ya ka TV ru kan long ha ka ju I ka rukom hang ni phia ban select kala bandi ka Airtel DTH Dish TV ki wei pada nang ta ka dor ka no pin recharge ya ki TV kala bandi sispa arspa nang ta pada hang ni phia ban pandap ya DTH number but sa ai lang ya transaction password habakut nang ta sa beteng sakban ban ka sa recharge ya ka TV dia ngangit scam ba ka ni ka video ka ai jingmut to yepi wat klet ban kerjaan yang ina ka por khna bangin nang la ban yarap yepi hakar kom ka bakhamba kubleshbun